Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Pyllait paidbah u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma ïa ki kali ai tika ha West Garo Hills District. Dei ban kham jam ka kam ban ïa ka ktien, ong u Bah Banteidor Lyngdoh. Ha ka jingsdang ba thymmai ïoh thep vote ki kynthei ha ka dorbar. Bad jied nongkitkam ïa u Bah Veniel Myrthong kum u President ka Central Youth Front People's Democratic Party. Bad mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. U Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma mynta ka sngi u la pyllait paidbah ïa ki hynriew tylli ki kali ai tika jong ka Tura Civil Hospital ha West Garo Hills District. Ha kane ka program, ka sorkar Meghalaya ka la ïatreilang bad ka US Agency for International Development ban lah ban ai tika ruh sha kito ki shnong ki bym lah ban ai tika ïa ki nongshong shnong. Ha kum kine ki jaka, ka sorkar ka la ai ruh ïa ki jingpynshai paidbah da ka ktien Khasi, khnang ba kin lah ban pdiang ai tika khlem jingartatien. U Myntri ka tnat C&RD u Bah Hamlet Dohling mynta ka sngi ka 12 tarik u Rymphang 2022 u la ong ba un ym ïapeiñ satia ïa ki issue jong ka jaitbynriew na ka bynta ka shuki. U Bah Hamlet Dohling u la long ruh u nongmihkhmat jong ka Mylliem Constituency, u la ong ïa kane haba plie ïa ka madan ïalehkai ba la dep shna bad ruh ban buh ïa u mawnongrim pat na ka bynta ban tei ïa ka stadium ha Umlyngka. Ha kane ka sngi la ïadon ryngkat lang u Myntri ka tnat Sports ka jylla u Bah Banteidor Lyngdoh, ki rangbah shnong ka Umlyngka nalor kiwei kiwei. Ïa katei ka indoor stadium yn tei ha ka jinglut kaba kot sha ka 3.57 klur tyngka, katba ïa ka madan football la dep ban shna ha ka jinglut kaba kot sha ka 30 lak tyngka. Te kane ka dei ka sngi shisha kaban pynsah jingkynmaw ïa ngi, kumba ngi ong ngi ïoh ar tylli ki maw kiban pynsah jingkynmaw. Ki maw mer. Ki maw kiba ngin ym lah ban klet namar la don da ki dak thoh kiban pynneh ban pynsah shi junom. Ngi ïoh ban plie ïa kane ka madan bad ha kajuh ka por ngi ïoh ban buh mawnongrim ïa kane ka indoor stadium cum sitting gallery. Na ka liang ka jong nga, nga tharai baroh ngin ïa kynmaw, ngim pat slem dang mynta kane ngi dang wan ban buh mawnongrim ïa kawei ka multi complex hangtei hapoh shnong Lumbaba. Bad nga dang ong ruh ba kata ka jingïatreilang bad ka jingïaid lang ryngkat ryngkat jong nga bad i MLA jong phi kam dei tang mynta. Bad hynrei ngan ïathuh ïa phi khyndiat kaba sngewkmen eh ka long naduh ka por nga bad i ngi dang ïaleh football under 16 hangtei hapoh Jaïaw Langsning. Bad nga dang ong ruh ong ba kane baroh ka dei ka jingpynïaid jong U Blei Trai Kynrad. Ki paidbah kim da kwah than ïa ka lecture mo kaba ngi ïakren dei. Nga shait don kata ka jingngeit kaba skhem ba dei ban kham jam ka kam, ym dei ka ktien. Ka constituency Mylliem ka donkam da ki kam, ka constituency Mawkynrew ka donkam da ki kam. Te nga sngewkmen bad i Bah Ham ba nga ong ïa phi ngi long kum shi para. Ngi trei shitom shisha na ka bynta ban kyntiew ïa la ki jong ki constituency bad ïa ka state hi baroh kawei. I la ïathuh lut ïa kiei kaba i la trei. I la ïathuh lut ïa kiei ki kam bad kiei ki scheme kiba la rung hapoh ka constituency ka jong i. Bad na ka liang ka jong nga, lada dang don lad shuh ruh, nang ai shuh hi. Mynta ka sngi ka 12 tarik u Rymphang 2022, la pynlong ïa ka election ne ka jingjied ïa u sordar shnong da ka secret ballot. Ïa kane ka jingjied sordar la pynlong hadien ba la ïoh jingbit na ka DC bad u Syiem jong ka Hima Khyriem. Haba ïakren sha ki lad pathai khubor, u Syiem khynnah jong ka Hima Khyriem, u Habapan Singh Syiem, u la ïathuh ba ka jingpynlong ïa kane ka election ka long hadien ba mih ki kynrum kynram ha ka dorbar shnong ban jied ïa u sordar shnong, namar ba bun ki paidbah kim hun da kaba shu jied ha ka dorbar shnong. Haba ïakren bad u Pynïaid Suk Lyngdoh, u Lyngdoh jong ka Raid Nongkrem, u la ïathuh ba ka por ka la kylla bad ha kane ka jingjied sordar shnong ha kane ka kynti la ai lad ruh ïa ki riew kynthei ban ïoh bynta. Ki kyrtong ba ïeng ha kane ka election ban jied sordar shnong ki don lai ngut, kynthup ïa u Bah Pynshongdor Lyngdoh Nongbri, u Bah Marbad Star Kharbyngar bad u Bah Justar Khyriem Bujat. Ha kane ka jingthep vote u Bah Pynshongdor Lyngdoh Nongbri u la jop kum u sordar ba thymmai jong ka Smit. I ka dustur synshar khadar jong ki hima ha ha ri jong kine ki laiphew syiem hi, ha ka jingshisha ka long kumta. Ka dei jingshisha ka dei ba long beit tang ki 16. Ngi pat ka riti. Hynrei katkum ka jingïaid jong ka por, ngim lah ban ong ka shong ka jingpynbeit jong kito ki shnong. Namar ba ka ong phi ba kam pat long, kam pat binding ha ka Act, na ki rules jong ka District Council, ne jong ka hima. Te na kata ka daw ngi hap ban bud beit katkum ka rukom pynïaid shnong. Khnang ban suk ban saiñ. Ym dei ba ong ba hangne ha Smit ka long kynthei wa shynrang. Hynrei ki don ki shnong kiba ong ba tang ki shynrang. Te kata ka long ka jingbeit namar balei ngi hap ban pynbeit katkum ka jingïaid beit ïa ki jong ki shnong. Kane ka long ka lad na ka bynta jong ngi ki nongshong shnong. Ba ma ngi ki kynthei ruh ngi ïoh lad ban jied ïa ki nongmihkhmat ha ka shnong jong ngi. Ba ma ngi, ngi ruh ngi don bynta ha kaban ïatreilang na ka bynta ka kam ha ka imlang ka sahlang. Te wat ha ka seng samla jong ka Smit Pyllun ruh te ngi don ki nongkitkam bad kynthei bad shynrang. Bad ngi ïohi ba ka kam ka long kaba ïaid beit ïaid ryntih da ka jingïatreilang ka jong ngi. Peit ïa kane ka generation mynta ka biang hi ba la ïai bynta lem ïa ki kynthei namar ki ruh ki dei pat na ki nongshong shnong ma. Ki ruh ki don hi kein ka hok kumba ngi lah ban exercise ha ka assembly election, lane ka district council election, lei. Kumjuh hi kumba long mynta ka dorbar shnong la dei hi ban ïoh bynta lem ki riew kynthei riew bli. Ngi i ba kane ka jingthep vote ka long kaba fair and square namar ba balei ngi lah ban ñiew ïa ki kyrteng jong ki, ym dei da kaba shu rah kti. Lada ngi rah kti pat long ngim tip ïano ngi jied, don pat ba arngut ki briew ruh ki jied, uwei u briew ruh ki jied ïa arngut laingut, ngim lah ban tip mo ha ki kam paidbah. Lada ma ngi ngi leh pat da kane ka voting system ka kham khuid kein. Hooid, Sordar barim ruh i long iba trei bha. Bad ha kane ka kynti ba mynta ruh ngi kwah lada i dei iba rim ne mano mano kiban wan ha kane ka bynta ba mynta, ngi kwah ba ki dei iba kham trei bha shuh shuh khnang ba ka shnong jong ngi kan ïa kiew shaphrang na kawei ka por sha kawei pat. Kum ka jingpynkhreh ïa ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ kaban sa long ha u snem 2023, ka Central Youth Front People's Democratic Party mynta ka sngi ka la jied ïa ki nongkitkam ba thymmai kynthup ïa u Bah Vienel Myrthong kum u President, u Bah P Marboh bad u Bah Albinus Lamurong kum ki Vice President, u Bah Eliezer Khan kum u General Secretary bad kiwei kiwei de ki nongkitkam kiba ha khmat jong ka Central Youth Front. Ïa kane ka jingjied nongkitkam ba thymmai la pynlong ha Khasi National Dorbar Hall ha Mawkhat, Shillong. Ïa kane ka sngi la sakhi da u Myntri Sorkar u Hamlet Dohling bad u Banteidor Lyngdoh. Haba kren ha ki lad pathai khubor, u Bah Dohling u la ong ba ka jingïasnoh jong ka Congress bad ka MDC ka la nang pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka sorkar synrop. Kiba kum ka Central Youth Front ngi donkam ban trei, khamtam ban pynkhlaiñ ïa ka party. Te ki kam kiba bun kin sa ban tip sha phi ki media, namar ba mynta nga dang shu shim kti thymmai kane ka kam. Ngi hap ban shong pyrkhat, ngi hap ban ïa peit bniah kaei kaba ngi dei ban leh. Hynrei tang kawei ka long ba ka party ka jong ngi ka long kawei na ki party kaba kyrshan ïa ka sorkar MDA. Bad na ka liang jong ngi kum ka Central Youth Front ruh ngin ai ka jingkyrshan ba pura ïa ka party ba kan lah ban pyntreikam lane ban kyrshan ïa ka sorkar bun ki liang. Bad ngi sngewkmen ngi katba nang ïaid ka por nang bun shi dang bun kiba wan ban ïasoh bad ka MDA. Bun pyni ba ka dei ka jingjop ba ka jingtrei shitom, khamtam na ka liang jong nga bad Bah Hamlet kum Minister, ngi la ïa pyrshang ban ai jingmut ban ïakren bad ka sorkar hapoh jingïalam jong u Chief Minister ba mynta. Kiba bun ki kam, ba bun ki issue. Te mut kiwei kiwei ki khring ki ibang ki ban wan ban ïadon lang bad ka MDA. Ka long ka jingmyntoi na ka bynta ka MDA, nang pynkhlaiñ, ki nang bun ki nang bang ong ïa phi. Ba kane kan kane snon haduh ba kut san snem. Kata ngi ngim don ne. Haba wan pynïasoh mano mano te ka dei ka jingmyntoi na ka bynta kane ka alliance jong ngi, MDA government ka jong ngi. Kum shi bynta ka jingïaleh ne jingïaid lynti ban pynduh ïa ka jingsait jaiñ ha ka wah Myntdu, hynne ka step ka seng Khot ïa ka wah Myntdu hapoh ka jingïalam u President u Kro L Pariat, ka Hunbeit K Dkhar Assistant General Secretary, u Orlan Shylla Finance Secretary bad katto katne ki nongshong shnong ki la leit ïakynduh ïa ki nongsait jaiñ ha ka wah Myntdu ha ka por 9 baje mynstep. Na ka liang u President u Kro L Pariat u la kyrpad ïa baroh ki nongsait jaiñ kiba ju sait jaiñ ha kane ka wah ba kin pynkhuid noh ïa ki plastik, ki diaper, ki jakhlia balang ha ki jaka sait jaiñ, sait tiar, kum ha ka jingkieng Pambla, Shah Tngit, Damchka Jowai, Mublai Syntu Ksiar bad kiwei ki jaka. Ha kajuh ka por ka seng ka la mana ruh ba naduh ka 1 tarik u Lber 2022, lada lap ïa kino kino kiba ïaleh pyrshah, yn sa pynshitom ïa ki ha ka hukum ka NGT katkum ki kyndon ki aiñ jong ka. U Snarmon Lato u la kren ha kaba ïadei bad ka jingpang bad ki jingma kiba ap ïa ki briew kiba shaniah um dih um sait na ka PHE lyngba kane ka wah Myntdu. Lem dei ni dei ni ïoh eh dei nam. Lem em kong ïoh sait than. Da bon hai ni to wa ïoh sait than sait tiat to thai ti man bai na. Ane ti da mot. Te ba im yi wang ni to ïoh ni, im yi wang ni to ïoh ni. Mungkin to waroh de su de ïa de duk lang. Te ba ga waroh de ïoh ni tam lang. Ïoh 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 ni de tam. Bad da kitu ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun.